Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Indian Oil Corporation Limited, kalapan kiyo ya kador jong ka petrol ba diesel, ki bakham kerpang hanong ba Delhi. Ha kajuk kasngi kador jong ka Aviation Tribune Fuel lane ka ATF ru, kala kiyo shibuan Henry, kalapan kiyo biyang ya ka na kabenta ki airline hapori. Kador jong ka LPG cylinder ne ka tendong le airshed, na kabenta ki kam kayiru kala kiyo bha hakini kisngi baladep. Kat kum ka kubor balapan bena lapan tip baya ka petrol XP 100 menta ka long shispa Andrew Pouting ka shilitar hanong ba Delhi hashwa ka long shispa saw kandai tingka shilitar kat ba ka diesel extra green menta ka long kandai puar pon kandai tingka shilitar hashwa ka long kandai puwei pon saw kandai tingka shilitar. Ompat dan kanu ka jingpin benapat ba naga Indian Oil Corporation Limited halor ka daw jong kani ka jingkiw dor. Henry kani ka wan hadin ba ka dor jong ka ompniang ha ka perthei ka lakiw namar ka jingyakan at ha Middle East. Bat ka jingpin thod ha ka supply. Hashwa ka arpunyo trik ulaber ka sorkar India ka lapinduna ya ka excise duty ha ka petrol ba diesel da shipouting ka shilitar. Kabalayarap ban penne iya kador pat ba man kasni wat hapring ka jingkiw dor ha ka perthei. Kador jong ka ATF hanong ba Delhi kalakiw ningkong siya ka arlak hinyo hajar laispa saw puwei pon RR shi kilolitar. Na ka kandai pun riu hajar riu spa laipu pra pon iwei saw. Kani kadai kasien ka maningkong bakala jam palat siya ka arlak tingka. Henry hadin katukat nipor lapan bet biang yakador nagbenta ki airline hapo ri. Syaka shilak saw hajar kandai spa arkunyo tingka shi kilolitar. Ka Ministry Oil kalaong baka ni ka jingkiw dor kadai namar ki daw ha perthei. Kentop ya ka jing pentut ha ki lentikit umpniang kum ka Strait of Hormuz. Henry ki company umpniang ki lapan kiw tang katukat ni ban penlong stok ya ki airline. Wat hadin ka jing penbet kador ATF kadang hapadeng kibahe tam ha ka history. Kasin balakiw bha menshwa kalong hausnam arhajar arpuar. Hadien ka jingile atma hapadeng ka Russia bat ka Ukraine. Habapai pat kador jong ka LPG cylinder ne ki tendong le airshed. Khat khandai ki ji ha Delhi menta kalong arhajar hinyo pupra pon san not tingka kabalakiw naga shi hajar nyospa nribu pra pon san not tingka ha ka shitrik ulaber. Kani kadai kasien kabalay bakalapan kiyo na do ka shitrik ulaber bat kasien kabasan na do ka shitrik ukalalingkod arhajar arpunriw. Kumban chukdo baka jingkiw dor kadai namar ki jingja ha ka perthei. Kum ka jingyakan at ha Middle East bat ka jingpenthod ha ka supply. Kabakta iya ka dor umpniang ha India ru.